Try bina ban suthu ya kini ngelade ban pensyai. Kata kasulong no tang kadaw kabam don nong rim. Pimut ba ka yeng ka shiri kamtip kan no person na reserve. Meghalaya. But pimdai ban ngolongo but pidi ban tip bagi babon ki state khamtam ki tribal state ki north eastern states ka reservation ke juki kapalat ya kata. Cendrengi di ke tribal dominated state. Kabaya fair na kiwi pa state agari India. Kata ka jingpen pau ka jungki ka de tang ka kanya tap miao ka baki kim kwa ban penbe ya reception policy. Kata ka de ka jingkwa ka jungki. Namar ki smuthu baladale chakut ngin job mangi. Ndre kan kata igni ki para garo pade kata ka ba nagale ka sarkar ki kwa. Ba nagale ang gini ki para jingin ki le asi ki kwa bangin le chakut. Kanang bagan daladon kata ka jingkta iki pat ki sakno yang. Nim kwa ban le chakut ni kwa bagan dai ka political solution ni kan. Ling ba ka political solution ni kwa iki ka belong just and fair. Kung bangilaong bangim kwa ban penduk nong yunu mo lagalong yengi kipai kasi leni kipai kiro tangba kade benlong kaba shongnya kaba shonghok kata kerkom baha kam pi ngidang sudah election kaba sosi kalong ba kat kita kinong elam juk NPP kimi I palat election. They don't see beyond election. We will look far away 50 years ahead. Ngi pet ya kata ke sanpo kan rupo snem hangihi kata kamdon jing sno ande gedi tangkat daw but kadai ke jing bam kli ke jongki namar hakihi kamdon ke jing jong pat ba kadai be taman job election but ke jing juk hatki ke kota hak election kalau ke besusi but upat ba ulai isai kumbangi ngila keren ila le upat ba ila peni kini ki mat moh ki jing kular ki jing kalau rupai ba ai kala di bagindan ke sarkar ngin penurlong Rela da upai ba le si umpat ibet ngimpat yo e ka jingjob ka bangin don na sarkar ngini khut I pendap ye kai ka bangila kular ka election kadang jingai bat kini ki mat ki bangi nge ki kimde ki mat job election de ki mat ban long ka jingkerku ye ki samla ki bawat ka muat jam tiga bombot lada samla jingi udah na pedeng ka jinge ngina ban sange no namar bangin ye keren ye kata ngini pyrkhat ye kata election ingin pyrkhat election ibu ye kajinge ka jong ki kun samla gi kajinge jong ka jai menre ngin habye ki adin kan ingin ki sigi we pat tender lai ki sigi we pat kenong sigi pat mo kamut ka election haki ka don malaka sistem malaka ndru panai ingin pyrkhat election kadai kata ka basumsi kalong bakini kinong lam jong ki we ki party QE tang ye election we don't see beyond election